kajing syakem joki kami ni kami dengan isu dalam solve ki isu tekan dan jemut you kata kajing pelan lagi kam dan jemut kai kajing bon pa yang ni kadai gini floating population di bawah kamu melak bendong orang bangini kha mangi tu kata-kata kadai kajing wan jigi beri balawa plain belt sanggaru hills lay bung balong men kene dai la lut adap diki kharbangla sudah rigi babon ki caka hasil long kem ha popok kadar warsno hang ni ka jakarung jakami dan jengkang kiwan kirung kimi kat boman jadi hang ta ba na do musang yaki yang di bandan ke entry exit point ka isu yornya mining hi kalong kut dan ulunuru kat kampat yoti ke sangkaran ya ta ka bi isang sot bi Asia kisnong idong iberit-berit deki pongut kelung di bapang berong di fong do bakha Kibring jingduna. Oh, nang ta ngi keli panggirang ba ki hoi. Babon ki tri pu i channel. Dai san post nam bun gila hap gila khlak. Yang ni ke episode lawan ra shapi dah KR Enterprises ba ai ka one stop solution da batai furniture seats haki yeng ba internet ki jongki ba phila pan pre-book i customize sofa set dining table dinner table Godrej nalor ki we ket kom ka budget bat ka design ka ba phikwa kairu i ka end to end construction solutions na do ka architect and planning hadu ki kam interior ki yeng thmai jongpi wani ka jat ha showroom jongki ka badan ha po yaw thme joai dan he ka office tri kam jongki hayo nong mensong shillong call ki number nam tang jing tip ba khamanya Ni tetap das jingsku komen si isin nak ni ka rensan jong forefront media bangidan dengkat hak ni ka por beriba Samuel Jerwa ibla dei presiden berim jong ka KSU baru idi chairman jong ka NESO te ba khulishibun mafila plat por bandan dengkat bangi ngada su komen bafidan dengkat hakum kani ka por ka ba desi ki piru pibun kam khulishibun te ya beneng kongdu she ipisa ni kwa ban ya benar ki por dang pi kumno jingat lenti Mensyuahi dang samlarang kena dang khai nga po mo prem halum ksha di hadian nang tu bre ngana syong kelas 3 ni poisa no mo prem hi tang ba po lum leer ti nga sa bat i mei pa bat i hinmen para ti hadu arajar khat ar hi nga sami na po lum leer sa sa pat satai mulai bypass ti kumbolong menta bre nga sa po mukhar hayeng jong i lok i khun je di tai ti ngamut bun keli por lit school i jong pi pisdang ne e pat ningkong li school hapo sinot English school menchwa dangret hadian ke kelas 3 udah bakam dan su pi senrang ti ngali school no po Government Boys High School hadian nang tu nak kelas 7 benda ngapoi no spo Mohor Christian High School hati po ti hadian jongka school jongka HSLC ngisi dek kelas 11 12 mencuangi ongka pre-university PU hang te po St. Anthony's College astana onong ba hakatu ko podang dan dang ong te ke pre-university te bakal ajak no katu ko kum ki por kin te ngakan mau da fi ong fi St. Anthony's College te hakitu ki por mensua kat kum kadan goi ka kot ka kerteng Great Game East ngakan mau to ka kot bagi tho hang tu udan utu jongka NSCN IM mensuaru chairman jongka NSCN IM ru ki pas po Santonis hak kadan hatu ka kot kin te ngamut ban keli to ngini poino sya tu ka na ka por college jongpi pirung hakani ka por hakanu ka kenti ka perlong fi bandrung hakani ka sing kum official member jong KSU hi house nam khat khandai spak nai puai hakpol revive yang ya KSU hadian bakala ja untuk pembahasi senam ye revive yang 1991 di ngarung member jong ka mo permanent komu education secretary jong mo permanent dia akan mau to por wan satai ba ban san sing nong bet brong presiden ban wan ban grand ban kentu kan pa mi haiti por pinang rung por unit di hadian ketua pada House 6 Khat Khandai Spa 1994 dengan serung apa ka Central Executive Council apa anu presiden ba polling do di tahun 1991 anang le ya ka PU second year di Puan Myong di ka por PU second year bangarung lingkong ka KSU officially rai shwa jong kata tingi la ya dan beta nadu porang school hi ya dan bentak mu volunteer sa por jong ba bol orang ya ki 87
hau 89 biki persyak railway kita ngi Shong Class 10 po Mukhar Kristian ya bun ki perlok akan mau barang dan mentah barang yakit kam lang long badang long aktif po ki SU kumba dan ikrim bidan mentah no di por menchua Pila wan patai kendiat ki por fi bajing befishab menchua dang ya sulong tang volunteer dang long tang kum ki nongket kam long ki foot soldiers kan kajing kadan da ko bai kerkom ti hendrai hadian katu badang isimti kum ki nongelam suki hapo kaseng kajing udah kawan da ko bai kerkom te teng habang ipet ngi ong wa sup bolong kum tu rei ki wei bapet ong sup bolong kum te rei la dan la ka jong ka kam ka benta pada ye kendu la lagi jong jing te ka jing mchua hi ki bobon ba long ki jing sha thwet ki jing sha kem jong ki nongelam i hab me mi bani ki teng ki jing sha kem pada jong ki volunteer jong ki member ki nongelam ki hab mi hab lewan hab ban persyang ban pelat ki te ka jing hi kalong arbenta ka wei kum ki nongket kam ba sulong be kum tu bar ka wei pat kum ki nongelam pat ki ba ban rai ki kam dan ka wei pat ka jing ka stress ka jing ban ka bor perkhat kum no ban yalam kum no ban penyai ka kam bukan long bebek ban long bayai bek ya renti dan ki chong pat ki jing kan takin ngasukwa ban tip mana mar hakipor menshwa deh pila kendu ya babul ha ti kibun kim na tip pila ban patai kendiat fi ba boli na do ka por nang di school ngimpat ye kendo ndai porang di school kan mau porang shock class 8 how 1987 tiga jan tu ka agitation ka bah po Meghalaya bala shlong kam tam te ngi man ka sngi in mar ti por long school te ngi man ka sngi le demonstration chat sports secretariat te ngi henmen ru kidan kan kin thai arngot position rang shele mi ni yang ya demonstration secretariat tadi por ngi babol na jangai bukan meeting dari banyak kendo tu yo alat banyak kendo di hendrai haki senam hadian ki 89 hadian bila long kum minister law minister nyo ikendo babol di por house senam 1991 nyo ikendo ya keren de hadian jo keturu ila kemile election show ni yo ikendo hi shwabin klan ho 1994 pada kiatu kidan ba ong ba ide shisha i wei la long kum stalwart de ba ki ong ba pher ba ka jinglong babol u pher ba ka jinglong ka wei ula ban long berit beriu hendai ka mensiam ada te ka ba senrang hadok ata bom ju tieng bom ju re yeno ru te por la sha kem ru dang ya khun be ta sha bat ru dang ya khun be dang ya le be te dalan yang jing sha kem ru beriu mi be khman ban ya khun ban ya le be te hendai ka por da kam sha su yim haji por di klan pada ho 1994 te hadin kini ki over the years ka jingyat lenti ka jong PPOE mo ki jingye ba khrau try di 90s ki bangi nyen 4 UE pila ya pila man share ki experiences zumpi nadu ki 87 88 kum tu hi ka jingele ka jor ba po khamtam sa solo nang ni ka jingwan rung ka thap jong ki bre bana bar kidan ki rayat jong u khar khandai spa khandai pho kan ma hakaba ki ne ki wi pat ki jai brio hata kasien ba ki ong bandai thang brio sai chpong prem ki wan ki spa ri hajar ki khrupit lut sai sumu prem ki yeng ki ibro khoi house 1990 te ka jing chu lor sai mu prem ko ba chur wa na ka daw jong ki ni ki bon thombor te how 1992 ru ko dan karayat babon ba ibriu jingir ke mensau ti ki jai tu la mensau te kini ki 90 si ki long ki snem ki babon ba ki jingja ki jingele ki curfew ki ji ki bo jor hadu kata te ban habang ka perkhat pat hadien nadu ki ji 1979 apan perkhat pat hadien kong lada mendon ki ji darang she im bi kum tu she man bi kum tu isia im be ya to jing im go bolong bom don ko no ma try ke je bri jungi la sem jing sibun ba kum bolong mentah te ngas ngo ba le se kitu jing ki long ki blessing in disguise ho nge kendu jing
babon ki beriu ki la do i jong jing ki mensem ki bon ki beriu bala kro lagi jong ki mat kata ki jing ele ki bon ki beriu ki bala do ya sibun ba ki jing puli ki jong ki ka karya ki jong ki bala kata henrei ngasngo ba kajai beriu ba kayok ban em nakadaw jong kini ki jing ki bom chua kan Tapi ki beriu mentally mo. Tapi kilong mentally strong ki ba menshwa. Nanga compare bat mentah. Ngamong badan tang hapo ki student bodies. Ngapik tang ka jinglong beriu. Ki kham shy, ki kham tip ya kini ki issues te. Mentah ngam tip kalong kumno. Le si mentah isu barkhoi ka shulong hasun ni. Te wat PP bat kum education secretary de. Tingin saya poiru katu ke benta jong ke puli putih ke baman kelas dang ban hiar ban tren gen. Te hakitu ki snem pidang ya piyok ban bat usnem ayu pat kum presiden jong kani ka senggen. oh education secretary ngabat tang hapo unit Apo mo prep. Ti henrei hapo ka central executive planning kong arung kum environment and cultural secretary. Ti hadian nang tu bra ngasapoi kum assistant finance secretary. Ti hadian nang tu ngasabat finance secretary. Hadian nang tu selong presiden. Ti disukain ti nado bangarung haseng nado 1991 hadu 2002 bisa Proses kalong kumno Pak Samuel. Ban yo ban rung ha katu ka jingkwa kalong presiden. Kayil kalong kumno ka sistem kalong kumno ka simpor kat no. Experience ni em. kawai hoi haban dan slam hapo ke unit chwa To. kombolong mentalai shwa ba pinya contest ki pos hapo central executive council haban long lakum no beduna ya sansnem hapo unit dakila dan sansnem ke unit diklala pinya contest kadan election ki pos hapo ka central executive council de henrei ka ba kham kongsan or kata pat kalong ba kajing yai ne kajing yai long mi let's say gibriu kipet ya kajing la ban yalam let's say kajing yai ne haga nongrim ba ngiadon tibat ski ki la yapet hi para mangi tu ti la itu ba tu la ban pat itu ko kam tu la ban pat itu ko kam tiga bentah tak mundur Ti arjar ar deh, arjar ar. Pirung kumu presiden. awal Bat fi menu badan lang bidang kerma. agak tu kapor dan mga kum presiden tiba embah si imle kum secretary sisnem tiba hamlet kum vice president ti kita hi khamakhwan ti hadien jong hadien arjar lai pat iba embah resign no mari pa election ti long no iba hamlet kum secretary ndu arjar lai hadu arjar kadar tiba Michael War ni long no kum vice president ti hadien iba Michael War ila kut kapor jungi ti la simtino kum Frederick Khanboplang kum vice president ti por Te kani ka term jong pi di nadu arjar ar adu arjar ka tang balong lai snem ko don election kan or lai snem. Ti mentapot tu ya no kendiat syakatu ka benta pat mo. Hakitu ki por pi bat kum presiden bre ka leadership ka jong pi. Ka pair ka long kum no. jangan batai de kham Taom lili ke iba fi shem fi gen. nga hi le dia ning kong shwa bang dong presiden kum ong no ngam judi buri ba kwa ban mi chaman ngalong mi na dien long with behind the scene te bat nadu 1994 bangalong po CEC hadu arjar ar bagi ong bangalong presiden mga kawi public meeting ru on padukan tagi house meeting by long unit tu pen cabinet ru ngam jutre ban keren barang setelah ban keren bat kawi ru ngam danang ban keren Tu mentapot finang ti. let's see ka por ka la penlien tharai te Henry hau arjar ar pada ba form ya ka khnam ti por jong ba pol jong ba babun ya ba pendap saibon ti leadership ti por kala mi no sen mi bor khoj te ya sa stang long no ki second rang leaders kan te ki ong em bat ma phi te ong atawat chwa di kwi ru ki pen por ong em bat ma phi te habom ban sia perkhat te kala thia kala dem ngonga kam nang ban keren kapat jukren hiru merbah kam presiden hi haban keren
kam presiden, kam JS, kam vice hab ban keren. Te ki ong em bat la kaban. Te am ban se bat la kaban. Te ya persyang hi kan lai bor ibarit ban ya penbet ko kom penya. Te bat ngasgo ba da ka jing tre lang hi brokhoj ka jing rap lang hi jong ki paranong kit kam hi ti por lagi unit na CC na bat brokhoj ken ngasgo ba ngila ban tre bahak ya ka kata kamram kalingkor la ben shet hi ngila persyang ban kit hi kat bala lai bor ibarit. Ada compare KSU menshwa KSU menta long kumno. Ka menshwa kayak ko kum kapor ba bul ke leadership kalong kum tu ha kapor ba pol siong no kalong dakawi ko kom tile si kapor jongi ru kalong dakawi ko kom menta bade kapor kelas lang kelas tet ke leadership ru habi ban kala kat kum kapor te menta ru ndrei ka bodon kampat kalong ba ka ideologi ka thong ka dikaju ba ka KSU ka ideologi hi jongka kalong ba nginget khambun ka kam banyak ketien te leadership kala ban long ha kanu ngoduru andre ka kam ka di ban sawa hamjam banyak ketien te hadu bentaru ngi ba kalong tai Kamu katu di ke central philosophy jong ka KSU kamu kan kam keren jam ka ketien ka kam bani ka ketien ka kam. Itanat ka kawi kalong ba fieden la ka jong ka philosophy la ka jong kin te ngadan ki ko jingkaliru mo mamut ban bu fi nadu kapor arajar hadu arajar kharar ke ka jingyo iper hakur company kam ka seng kawai hi kalong ba nilai ki na do menswa babon ba ki isu hagi ji ki ni syakem ki leader ki AKA yang pro kata nya keren nya perkhat orang dia syakmat dari nya ki dari syakem what of polite ini ki be lor ki isu daladap ki isu ngin se keren ke jing polite rekan padap ki isu ngin me keren ke jing polite dia akan mau hawu arjarsan bi ki ke embos kan ne masau banai ke ki te kibun ki nong lam ba syakem ba mai khalwar ta ba kit dakhar lakta kidan bun dai ki nong lam ba syakem Islam dawar tak ban pelaj ki ho ngi dawa ban pelaj di ban pelaj ki tamang Islam ki ban pelaj ki ki be ki isu hadud lakut ki isu embos la rai la hun ba ki la thung ye ki executive chairman hang ni apo shalong la don ka jong ko office sa shalong pan pej ya ka jing bahagam yat jing sama puli boro khoi jong khasi janti hills ti la ya penbej wa sarkar bang la hun kini jing penbej boro khoi ni so pelaj ki ti kisah laj te hadian ru kani kala ya angkum ju hadu dekut ki isu ni so pelaj ki andre kadang don ki isu ha pedeng ngim dawa ban ong ba pelaj yakin lalat em ki bada kan ka isu bada long divert no kan ti ngasngo ba hadu mentaru ka seng ka ya bi kata hi kan ori ba da ki da ya syakem ngin kut be hadu ka por ba fin i ne ba ki ka arjar khat lai ru por jong ba Daniel Krim lo presiden pada Augusta Jarwa bubun ba ki syakem tu por ki ka entah ka LP itu ru kan ne ba sau banai tam ti ki ba syakem ba ro khoi ki labun ba kali yang seng le ki phung ki syakem ti handrei jing pelaj ki ka long hadu ban lai kana sarkar lai penbej halor ni isu ban ya kumno syakmat kan lakut gaji ki ne mentah ki isu bakir ki salaj ndai kem laj ra ti por ban ong ba ken laj no bat gaji ki kan kut no ki bun ki jing terwa man swa por ba syakem ki ong to ya kut no je ki gini ba syakem pelaj ong yam ke jing syakem ki kami nei kami nang isu dalam solve ki isu tekan don jemut yu kata jing pelaj ki kam don jemut ti hadu mentaru ngi ka ya ta katren ti kalong ke ka ba ba ngila ban pen bah kadang mi ki por kan nang ya pen bah yor kom trikam macam ni kini ki ba syakem ni dengan pe tu ki por men swa kadon ke jing kalong ting ki ya ling ba ki jing ki trauma
ki mental pressure dan Kadon bahasa kem bahasa confine. Kadon ngal bahasa kem mensua. Senam 1995 mga bapol pendam bapan suk thaba berarngot giwei de hadin baban teli nari nang ta bat ibai de lakhlat ba Richard nongbet tingnya syakam halor kan ki isu jongka EPIC tahun 1995 ting la syakam sakit sya posel syar sya set stay Syadu Syatai. so posel syar central jail tingnya sa stay kemba arbanai te ka mental pressure kadang tang bangi sutu ba hakabi kasngi tingin salai menilai ra te kaji ki chini kadang tingi sa chatai ti por msuale ka communication ru mundan mo tingi sya ngap na radio ka e news baca ka e ka bolong ti hadian rai ki so kawe kasngi ki wan ki ai kre la palai ti long kaji akran kaji pun bet chini kan rim tip irem syong po syong mai po ti ka pressure kadang tambahan rai Daily life kolom no tu ko por fi. hajil de ke syong bam syong kai la kai ka tu ya janmiet ya sajai ya sum bam ja san baje la set yang po syong ya set bi koi di kan po ko hol dei la ka jong bar ki koi di kan bar khoi prapungut te koi di one hol te nya bam itu ka jan po jil te kalong tak ya po Pikendu inu apa deng tu ko proses hapo jail inu ki bolong kidan gi nagar gi nasi anayam basha set kidan makiru laingot songot kia sa lang jo hol bangi tigi babun berarti di convict kan kibun hi di na po Bangladesh ki basa po selchar ki ba commit ki crime ke itu kia sa set lang tu itu bun gi life imprisonment basa tu kan tinang tu ngin sa po go ti jail ru por kikit ingi ban dan ke hearing po kata ka advisory board isa go ti jail ru ai sing sausingi nomor ka transit tikit ingi tu ngi sa po go ti jail ru te go ti jail te khamsuk ba ki ti por ki bun ki ulfa tingi sa ba ki te ka kham ka long easy ba kan ga life ang ti compare ya ka selchar ke Any funny moments during that time? Ingat ki bolong comedy bolong comical feel je. Idan ibai dia tahu porlok bia salang te kerkom long brio tu mo teng langsung kerja tieng te la nomor bah po selchar kalong street wa pi dia tang ban oleh chapo health center ru hang tu hajan ru langsung komen ti tahu la ut pang ba ko oleh chapo health center kan tempat tau suami nang tu ru langsung tenat tu mo te lo ut pang man ta health center te la ut ting ngam pang syang ma kham pang ong tu su ut ko ut puni oleh kai health center te ha kata ka jan miet kawan ga wan kitigat kyong lum kitiar yang ni sei yang menit sepo goti utana bas ut pang tu gan la bat iu kan wong bau ni wo pang tu mlong ban le hab le oi kesni tong em kham pang su tong je le goti te nya syong di boss mini boss gitu nya mi nang te sipo beje men miet kelam mi ling ba kaslong kan tang ba iya na selong tu arbaje lai beje step kanang ba num dan bi dan ba tip kan bunyi te hadin tu gat ngom no men nem menang pang men ta men pang so wong la ja la ka ja jeng pang tang wa di ami ban yo le jegoti Ta te fi ong fi mentah mo kum kani ka isu mo ngini poiru halor ka jingrung kertep ki beri mo namar beli ngar ngawan rak kui ka kot ngan sayo ban share hang ni ki data ki figures kin kidan halor ka jingrung kertep kini ki beriu ki bomdei try muluk ki bomdei hi try jaka kai ka jing pensyai halor kani na phi pla i bah kani ground reality pla yu i ngi hi kani ka jingbon jeng ki beri wana bar mo kani ka aslang nan do khandai spa nyu puai
Nyo Poway. Hadian jong ka liberation war jong Bangladesh. Dia la ngi pet ya ga decadal growth jong census apo India. Nadu khnai spa nyo Poway ka decadal growth apo Meghalaya ka kieu bet lai 4% chaneng bet. Lai Po. Lai Poway, lai Puar. Nyu Poway, pra Poway, khandai Poway. De khandai Poway hado arajar way kalong kumba arpo prana arpo khandai. Di pet arajar way hado arajar khat way ka last census mo. Ka decadal growth apo Meghalaya kalong kumba arpo pra persen. De ka total ka abun. Ada ka percentage ka hiar mengenaru hendiat. Dari nak total benda ka numbers ka abun. De bat ka decadal growth Meghalaya ka ka hedu apo India. Ka decadal growth apo India hau arajar way do arajar khat way ka di khat new persen. Reha Meghalaya ka dai arfu pra persen. Tika Meghalaya ka dai kawai ni ki state lain no ki berit ki daman dui gitu. Ka di ka ba hedu ka decadal growth apo India ka dai Meghalaya ni ki states. De kamut ba ngi ki khasi ni ki garo ya kham kha ki khnai. Ka ni ka suppose nam. Tika dai ka ni ka floating population ka bawan hang ni po rijungi. To, dengan ngakan mau ini kot mo badan bat nga. Mo masamul ngini pej halor kendiat ni mo. Ki kot Operation Lebensstrom mo. Illegal migration from Bangladesh mo. Kani kot kadai no new ex IPS officer jong Assam kida mo. Te kito kiong hang ni ana the story of human migration is as old as the story of Homo sapiens mo. The search for more living space has sometimes spawned unrest and conflict. Te ngayo kani kawi ka data na kani ka kot mo kiong hana kumni. A mere cursory look at the pattern of growth of electorates in Assam may be enough to indicate the dark cloud looming large in the horizon of Assam. Te kidan ka data badan hang ni ka kot mo kadan hang ni kadan ka data figure. Te kiong hana the years 1957 1970, the increase in number of voters kapoy siya khalar lak siya ni. Then 1970 to 78, 22 lakh 72,000. 1991 to 2004, 14 lakhs 37,608. And between 2004 to 2009, 24 lakhs 28,743. Te kani ka kot in itself di ka batay ba kung mga nga shoes nga there's mobilization kadan ka jingya ki ngam tip na ay karung di. Temanta pipila ban tip kumbaong fi ka decadal growth reasons boleh kidaw boleh. Kalong ba kibrio pi kamut bangi ngi kha hado kata tang ba ong mo. Ndre kai ga jing bon pa yang ne ka di floating population gi bawan. Mukta kim de kibrio jungi ken. Di floating basuan NNA ki wan pendap hang ni bat pordang census ki rung po census bat kapau ka census. Te kam de ga jing bon pa jong ka jai brio jungi bangin kieu hado arfu pran lai 4% ken ka suppose nam. Ada ke India ki ong ba kha khun bon mo mentak ala don 1.4 billion maki don khan new percent ka jing kieu po India pro ko bai ni kum lugin poi arfu pra ka bom la bandong bandong bangin ya kha mangi do kata te ga dei ka jing wan jigi brio banabar te ga jing wan jigi brio banabar bon sien hi na Bangladesh kim wan bet na po border jungi ki wan na po Assam marha Assam Karimganj Hailakandi kani Silchar ke Barak Bali kini berkawai hi nang ta kani ka luar Assam ki Dhubri kini ki Jakarta ni berkhat melabun ki wai pat ki lono ki Bangladeshi ki beri na Bangladesh ki darung hang tu ki along biang dot adong sedong ki beri ban penbiang ki kot kisla ki bar khat ki epik ki nang tu ki sawan pada siapa Meghalaya ni skui benta jong dot is berkawai de kani hi ka ba pen ma ba pen isir khai ngi do kata bangin ong bangi kemuncai benrio ngidan ki an hoi ngidan ka an khendong ngidan henry ibabun ki Jakarta po border area khamtam po Garo Hills le ki plain belt sang Garo Hills le bung balong men kene dei la lut adap di ki khar bangla sudah berkhat adup men kene bai ki po Garo Hills ki paj ba na po Garo Hills try mulu ha pet simit bagi wan kitu na po plain belt sang Garo Hills ban be eki bro simit ha pet khlau
mungkin ni tu je ki sport Garo Hills te bar kani hi kapen ima hadu kata ta hoi sigi jaka jungi ina khamduna dari hasilong dang bun ki pockets ki bobun ba beli gibun ki pocket sa po selong kalong ba kedor pasnong kidor pasnong ki trikam ha dari bobun ki jaka hasilong kem ha popo kedor pasnong cantonment area kem ha po dor pasnong pina pe cantonment area tangkani kelum survey punya keren nang takati cantonment area sa jan Serpi bebun ba ki cantonment area pe ketua po ba ing ben kani po jan Anjali hang tu ki di slom ki bah basa di ki hajar ki breu kam ha po gidar parsno kim ha po state government ki ha po cantonment the cantonment kampet area marpale bakalum baywai na ki te dei hang ta ba ki breu hang ni apo selong ki bun ba ki ni floating population beli ki duran ki ni ki jakasa ki keleng-keleng hani por selong ba ki bor ki wei nei kimla ban ni pe kimla ban kimi marbali ba ki ha po cantonment ki ha po jong spai te dei kata ka pen ima hado kata ta te ban ki wei ki jaka kam halaban belabun ki brio te mentah halaban rajing tristom jong ka ki SU ha po laban lala ban detect ban pe ban te lakam e kan jing wan rung jing sa klumar jing brio ban bar hang ne po laban te ngihi kum gajak min riu mar bangi dang long gi berpa ngim singan ra mentaru ngi hap hi banyai long gi ba pikir hap long hi ki ba long pengor ikini jingja ki e bar khat kan manu badi kadau kadi nei ki bitip ba kali kadau kadan han ka song trai kadau kibriu ki wan nabar shani ka wei ka long ba kasuk iki bantre ki nu ni kam ki wan nabar kila don kibriu la wan lupa ki wan nabar kira ki tiar gitar ki dia keleng-keleng umdan jingkhang ki wan nabar kila don kibriu ba yajan bat ki shong dukan hang no surok kila bande kila ban le ka no ru maram dan jingkhang umdan nong pe jadi kata ka ba pensu sakawairu noror jing gitaru kidan kini ki larong no ki chip leba po ki construction mo construction hang ni ki bun ba project keleng-keleng ti company nakada ko jing yo nong jong ki kim saliar gi wanang nuru thung bet ai kam bet tang ban ka kam kim tip ini bri ki wanang no ki di ki bangladeshi na ki di foreigner na ki di ki nong indian barbelai ba ki di check na kalyang jong ki siung sidi ki bom dor kot dan slai ru ran ka an wi di ban register kum ki labor rekim register ki ya bi persyai ka ai je de hang ta kan ba ka bu jing ma yang i kum ke jat beri berpa hang ni po nak kalian ka seng gadan mechanism dei kum fi mentan bakidan kitu ki ba check dei te nak ka loophole ni ka kan ka tliu bahe kamu dei na stu kalian dan bayaram api teng nomor belai ba hang ni ka jakarung jakami dan jingkhang kiwan kirung kimi kat boman jadi hang ta ba na dum syang ki yang di bandan ke entry exit point ke ban pet gen laradon ka jingkhang ba ke ban pet ki tikila ban laj kin tian sot ki barung tu na wei re ka jingbun bada kala duna kan ka jingbun jong ki bada kala check kan ti ku mentana berni kiti pulik di ba bantu ken dabat ken bat halor ke dan ai halor ke ken bat syubat syupet re halor ke ken bat akti jong ki dan ta ai re la don ka an bakan khamti ra sarkar bakan ne ke entry gate kini bar khoi ki jong kam ibri barung shani ki di bandan kini bar khoi ti hang ta te la pen khamti ken ka bore ki jaman taling sungai kala jak mo tu ka em infiltration check gate dan ke rum godan re tu facilitation center bagi bu entry point menchwa ti mentai ke on kalai ka mo food court ti na kaliang ki isyung i ki lai persya dengan try ke sarkar ka ban perkhat hi ba mlak ka ban shu yele kai ya ka kam sisa menta berni mo ngipi dauki hisu kum don kum dauki ki barung na dauki hoi ki dan hi la sa kem re ka jingrung da komlong en mas ken kumbarung no borni ang tie ti rung ki rung tu kan pelaj tu rung tu telong
ka jingrung kadan hi Katu kamlong security kalong ka wanra ka jing kadan ka wanra ya barokhat iken ka jing ma ya ka security jong ka state ka jongi ya ka ri India barokoi ngi na kalyang neso ngi la thon aduk menchwa sha po ke India ngi ai ko slogan yong save Northeast today to save India tomorrow mor beli bangi ba la kemla banya da ya ka Northeast ke India ka dan jing ma aduk kata-kata na ka jingrung jing ni beri wana bar te ngi si tu jing ja po India jing bathai bom keleng-keleng kinder trias ki di beri wan pet na po Bangladesh te kadon kaling apa dang jing bathai bom po India pot ki fundamentals groups na po Bangladesh ni film mention ni katu ka fundamentalism hakani ka chapter hang ni ru kadan kumbo pikiran fi bat ngasutanat ba film mention ni kani te religious fundamentalism, terrorism and the identity crisis of Assam and its indigenous people. Kani kadai kawai kebalik sikil alik research kumbo ma fite ba kumbo perkat nang ni udbreu di siudan ni kadan link na shudu state. Banyak kan mod kadi ke loophole ni security concern na kabantah kani ke jelah. Tahun one rate perception ni ngim tip lalong kumbolong common people ngidan kan jayu shibet ngim tip. Ti fifiken pi hang lese hang nu ka sarkar hang ni kan kadai ban tackle. Pi ka sarkar jela berkumjur sarkar India kadai ban shim ya kadai ka jingrung ji beri wana bara Bangladesh kum ka security threat. Umdai tang yangi hirat pai raya ke India hi berkawai. Kumbaki strict ya katai ke western part jo ke India. Mo shanir gidi ban strict kumju kan. Re hang ni pini ba kene ka jingpet ya ka put usam jo ke India bat Bangladesh Meghalaya Bangladesh Assam bat Bangladesh am. Kalong sting ha ado kata-kata. Lada fi pej pat ya ka put usam baka pej ke sarkar India setai seliang barak Pakistan kalong perking hadu kata-kata. Kajing affair kalong kung kabalik mo kabayong. Tibali siya ni kinsting setai ki simkia hadu kata-kata ban yada na kajing rung jong kibriyo na Pakistan siya po India. Kan banang ni pat ngi palat krang ya mi rung kat moman. Te ke India hi lada kam so thu ya kani kan bu jing ma yaki ho yangi rungin kan bu jing ma ribat yaki ru kan bu jing ma kadai ban sim ya kani kum ka security threat mar bun sien gi jing ja ki ja ki bon ding bahan Bangladesh kini fundamentalist groups kan bon Bangladesh ki men kani ha sam kla yo kem kan uphongot chu kini ki baden link bar kini ki fundamentalist groups na po Bangladesh ti lai ki la sa po Assam ten Assam kini keleng po India ke i ba ki la ban leng vote bank politics hisung kum kani kalong kumno. Pi ngihap man keno ru i sarkar na tu menchwa kam tam sarkar kongres kemus keren amo kadai ka bayada ya kini ki khar Bangladeshi marbele na vote bank ka jongki mdi tang bagai da ka ailat ru ka pen seluruh iki kam jule gidu ki kam ki wan ong man te la kam ke jingrung ka jongki kam judan kono ru bat ka sarkar kongres i ba bur rohat ya keno ba kadai maka ka ba ailat ini khar bangla bagian roy bagian nam ta ka vote bank ka jongki tihan rei nam ta ka vote bank jong parti weda kan bu ya ka jing jong ka ri lani jong ki try muluk rate ka long bamla ai mat padiang ILP long nu mentan ka ILP kumbangi i te ka sarkar dia haduk mentaru kam pat ong i ru kana ada kamai ringa skoba ka sarkar jelahi ka dan la ka jong ka bentapat bakan de la ka sarkar India kampat ai ka sarkar jela ka dan la ka jong pat ka jingkit kli ka la ka jong ka benta kebla ban le ye ban pej ka ni jingrung jugi beri panabar pi nga super khat dei ba Samuel ngidan kani ka state security commission ngai kumba kani state security commission kamju ya shong ni ngam tip balai te kumi kini ki issues ki badai core issues ki badan kam haban resolve on the ground gen ngam tip kile you gen namar ba long dengia puli ki data de ki facts de ngatharai kawal kalawalam syah ti yangi te kuma mi mapili badan ha kani ka seng blaslam bat hapo nesu kili pila dan kumu chairman dengan nesu
PLPU iba. Kilong well aware of what is happening and ke iba kerja on the ground kin. What do you think the government lani ke kajing jung pi ka sarkar ka di banle long ka di banle hakum kani kapor. Pingi sarkar ni haban ajero sarkar Assam. Baka nadab wan u CM sarkar Assam kila le sibun ba ki ba pet igini ki khar Bangladeshi kajing sa jo ki jaka bon la weng lut jaka sarkar ti kila long ki koloni di hajar ki sa angtu kila ban weng ti barka wan raru kajing suskan jeng ki trai muluk apa ka sarkar ka peni ba ka le igini ki kam rei ka sarkar po Meghalaya pada haduk mentang yang padi apa ti ki por baka don ka ni ka jing batha na kalyang home ministry pan pet ka jing rung jing ibri wana bar ka sarkar Assam ka le sibun ba halor ka tu ka jing batha jang home ministry rei ka sarkar Meghalaya kampat le kampat le rei lala ban le sibun ba ki ban pet man te lakam ka jing rung jing ibri wana bar ka tian rei hado mentaru ngin padi bakan le ti ngas ngoba ka sarkar jelahi naik up ya tangata LP na po sarkar India dari penmi di kijong kian kiladon penteri kami ki ban te la kami kan ke jingrung jong ki beri wana bar Cheap labor mo mene ba ong fi cheap labor. Beli ngim shania ki beri la jong ban ai kam. Long beli kim long capable enough kilong ngasu hakaliang jonga ki ngidan te ban long independent lani daladi hi ngila menteri kam te tigidan part ki baong ni hawan ra ki beri na bar ku mengalap teng basa like kor mo na iba unong shna marble ka ying tala le sila le arkitek hasi barkhol ale lot mo marble hab khot na bar ti yakatu ginle kumno kembashu keren no kan hot kinong tray kasi kiba tray ni kam mistri kiba le ni kam kila ya bun ba ya bun menta dan dia kejuk oporu ka kamru ka bun agani ka liang construction kan mari project kiba bun ba menta te bat ngasungo ba lada tray kasi bor khaj ru ka kam kanang bun ka basa te ya kan ni ka basa ki company ne ki beri betray kan ni ka vacuum ki wan ra ki beri wan bar kan te ring among ba wan ra ta ki beri wan bar ne nai wan ra ki beri wan bar te da wan ru te din dan lenti kan ka registration kan biang tikin la dep kan i phai dari teng gini ki ba semjik ya kalau begini company la ne ki beri wan ra ki beri wan bar la dep ka kam la ye ki tu ki la le la ka jong ki la yo link na wei shawei ki la apoi nang tu satu ki la kri na wei ki caka te tu kan ka pen ima tian rei lada ki wan ra amdon ban ong ba nai wan ra lada don kam lada la ki bri jingi ban trei ki bri jingi lada omdop ki bri jingi la bon wan ra na bar rei wan ra na bar da ka de ban dong de lenti kan ka lenti ka ba shai kan ba register ya ki komenta ba la long lei ba ka sarkar la rai ba ka police verification ki don kam ban wan ra sha ba ken yo ban register po labor office te kini ki e bar kha kin wan ra ya ka jing singan bar kum juru ka jing te la kam ki bri bon na bar bar ki bon ru ntip ken ki bon ki dan hang no ki sa kum no ki long kum no tian rei la da ka shu ka jing e bar ka long ba ka jing wan ka shu long kerthap ka jing wan bar ka i kum ko sa ka ban wan ka ban kit ka ban ra not kat ka badan ke la long kum ong fi menta wat haket kitu iba shong wai ru kin namar kalami man kum kano ka tu ka tenants ka ba kin ya kitu kinong shong wai ru mentang yu iba ki hab register ki hab ai verification namar beli ba ka shnong di ban tip pakat nungut kidan kan nungut ki ba wan te kawe ka te la kam te kanang te there's a certain data la ni ka kemudian kan numbers kan nungut barung kan nungut ki biang ni em kim biang te to ngin poi sa kawe ka benta mo ka ba ngakwa ban kali na phi ka long ngiyo i kalami biang kani isu mo kani isu kalami biang ka ba thnam ba ka jingkwati uranium haba tang ya ka doyong ru
kam dalong scientifically benar bani tikat uni ubala ban ngisutu ke nuclear energy uranium ulong kapasiti kat no mentak India li kadang sudah sign kani ke deal ngadang UI buat Australia di pisngu kumdu mentak ngini awan sakani pat ke uranium Ka isu uranium mining hi kalong kut dan ulun nuru kat kampat di oti ke sekarang dia. Di hawai ngilala on pensange la kata pusnam deng ba kajing ya bersyang kajing ya ki kajing ya kesar. Jong seng buat kipat ba hi berkhoi pila lit sete ha tu por ba jadu dah. hot Arjar saw. pila lit Ini. KVUE Jadu dah hadian kajing khot yang sarkar Meghalaya. Ka ong ini ban pej sepok jadu dah. Re company kalau kesit khot bor-bor na dugi arjar lai. Ong ya yang de juru rang em khot opi company UCL ngim le dari ka sarkar pada ko ong tokhele ngile lang bagi minister arngut iba Saidullah Nungrum bat Deborah Marak bagi mining minister ko por bat ba Saidullah pada ibat ya ka health te bagadai ka invitation yang sarkar jela ngile te ngile ya dan langi arseng laiseng ke hespo makan ma jing ba doktor oi pastor mesiau mai ilet iba sim ila klan ibu pli dia nang ta nak yang ba dino dempep hele lang dia ma nak yang seng dei le mangai ba mai keluar dia ngi pet ngi i kan ba hang arjar saw hang te pot jadu goda hang tiali gade ka underground mining yu uranium kamdei open cast mining kum baki propose hang ne hapo nong ba jendren do mesiang tinggi ba hoi ni sulit ni supet kum tu kompleks ka biang ka ka don ki surok ki biang ki school ki hospital kompleks tu ba ka biang di henry abang ini lang singi arsing ni yu henry ka ba abang i ka long ba andang ni mi nang tu milit ki snong ki marjan markhap mat ka kompleks ngi ba ki brio ki im habrang jing janjar habrang jing pang habrang jing duk dikshno sto ajan te ngi olet ya kiru ngi ta kali jong company ban ngi kiu ra ka auto book ka auto ba phone ti brio sto bari jong ka tu ka Jargandi Organization Against Radiation kelam ki dikshno bar kho irle iring video ya kran ti brio e bar kho ta ga bi isang sot bi is Asia kisnong idong iberit-berit deki pongut klung ki bapang ibrong di fong do bakha kibring jingduna congenital deformities kan nang ta ngi kli panggirang ba ki ong hoi babun ki tri pu ICL ndai san post nam bun ki lahap ki la khla sanpo san post nam ki la khla marbelai ba radiation ke inhalation itu pum takaridon gas ke bar khoj bun ki klat ti ong ki bun kim juim raman yo retirement tang wei ar ba don pok kum no tep ngu yo ban retire nak kam te ngi kita ki bar khoj hoi la puli ki jing tho ki ti ngi la i le jong ki khwat kita ki tailing spawn mo mi ki ong men shwa ngim pat poi ong ja tailing spawn ki di pon mo ki berit kan ti kita tailing spawn ngi pet ki dan ki po hektar ka wei apo jadu goda men shwa bingi ngi arjar saw artani ki ladap sakawai ga balai kidang penon kam ti ni tailing skilong ba kini ki sludge ki slurry ki bar khoj bami na po kani processing plant ki palang apo ti ki tailing skin ki ong ti ni tailing su ki long very highly radioactive te kidi ban dap ida ko kadang ba kadawan kal air kanum be itu siap mo tu siap long radioaktif te re yang ting iba mla ban pendam madawan ka slap pada keslei te ketu ko ru ko long radioaktif te digile noru ka ba ba ban prevent ban yada nak ni radiation te por liur por ba terhong pada tu siap pada kawan kal air ka kit itu siap kaleng tu siap poi kaleng tu siap long radioaktif tinggi apa jodoh gadale tu siap la slap la mi sikit pelang
ki masih ki lawan keleng-keleng ki abam ru plang tu plang ru long radioaktif ti masih kan abam tu plang tu kodok ju masih long radioaktif ti cycle ka bolong vicious cycle ka yai ti kani ko nang ne po ka tiling sebenarnya di ki post nam da ka ngam sti sepo ka poi sepo ki underground water ti tu underground water ru long radioaktif ti kalong ka adu kata-kata bang ini perkhat kumno bala ban prevent banyadani ini ki bro kha mdan nanti ki brio po jadu goda khap im bat radiation kim dan nanti de moi pap khap im bat radiation ki yo pang ki jenjar ki duk bobon ki khlat rekin pet che kim nak ban pet kim dan chaka da goi pap rekin pet khap im be yang tui ti de gani ka pelong ini ba hadi ngi lawan nang tu le karang pen scam susu ini ba kani ka kapal bom la ban long lanu ru Pia sedang menu kan ni. Initially ka sedang menu. ka seng hi na do snam khat khandai spa khandai poi khandai puar porang long general secretary ba pol ba presiden ba banshan ngila kila elet maki kila elet men shwa po domesiat ha tu ko por ka dong ka exploratory mining phi ang the po domesiat house nam khat khandai spa khandai po lai ki sha be ang the hadien ki pai ba la so thu bom long ki mi pai ba ki be ki lang the te kila hiar maki bat ki ong ba kan ka kam bom long te khnai pusau ka de ka first memorandum jang seng abadi buat uranium mining bangi persya ya sign lang ki professor di department ba per po ni hu ki ba ya sign lang ya kan di memorandum ni pha man shwa ka di first memorandum of 1994 por pelong presiden ba por te nang tu hi ka ya te ba kelak kenja no kelak kenja no hadu arjar lai kan kas lang mun ni biang te ngi hab ban ya ki haus nam arjar nyo entah arjar khandai hab ni ki jorba hadu bang sarkar kata rai ban penduk no ya kan ka isu uranium mining ka kabinet la rai ban penduk no ni isu uranium mining itu jaka bal alis mencuaru kila penduk no kila nullify no itu jaka bal khat di hendrai ngi so thu hi ba ka sarkar India kan yai ki na ko ka por ko pat man yo ini uranium nang ni poli mar long de high grade ore ya compare bat jadu goda udang long high grade ore ni po Tamo ka khamat jongin ka jong ka sarkar kami kamut nama bubaha tu ba mentah filalit setai pide siapa domesiat kan opposing lah kay brief you menchua setiru lanyo ni conspiracy ketu jakal jing domesiat kitu basharum nong ba jenren inong tenger kidan kitrai jaka kikwa man ai ya ka jaka sikusi ya bikin yo pisah tile se kimia so thu bahana kumno ngilai kendo iki lai pen so thu rei maki pada teng yo akro ko perkhat ki de komoi kidan be sha man ya ka pakwa ban ti ran Wak benti. bar ki le se maki ki ong in la yo nang pisah tingin pen on nasional ini thi jaka no showai la yo di ki klur ki po klur ini pen on nasional di thi jaka showai rei ka jing ong jungi ki ong hoi pi la yo pla pet ki be bra ki ki snong mo marjan kin pet che kim la ban pet mar kim dan te dan ti ko moi kim dan pisah ta ban pet te dar pi perkhat tang ile dia te ho kan la yo pisah di po klur pi thi no jaka shnu pi pet no rei kini snong mo marjan kini ki distrik ke Jongpi ki Marjan Marior nyam num kata yang ti jaka kaler kan dah be keleng-keleng jangan ke distrik Brokawe ko kan dah tut keleng-keleng ke distrik Brokawe kan push tu syaran nikor kata ko bami na po nong ba jenrin na po nong tenger kaban mi kaban tut ka bolong radioaktif kan poi hawa belai kan poi syaran nikor tiang hawa ta ka por ngi ong iki pin perkhat gumno pidi pila yo pila pet pila le nak daw jong pi bre ki bre ki stop ki pang ki yam pin sim eng wajin kit kli de lor kata bang yong i em kamri tang rai jong ki trai jaka de ke de rai
kadai bendai lang karai jong pai ba bro khoj basa ini ki than bro khoj district pa jong ka jalahi bro oi ke ban rai ni ka kam Kila ajudan ki por ki ba ini ki officials lani ki brio ki jong ka UCIL kila alek ban persang ban le kanu da bajubor. ban jaga bujubor te ngim pa dios ngo re la ka jing de kro jong ki te la bon ba ban chwa te ti po sien ki la le wan ye ngi ru gi wan ye kendu i ta te ring yung kat phirong wan ye kendu ngi di pikiran kita le rang pen scam su ngi ba pleng ni ka kam po de ko sniu ko di ko bomlong lanu ru Kadang gue ke jingkeli ngakan benang ni himo kami dan ni uranium. Mar uranium udai sisa udai way balak ban ong kumbaong nuclear power. Kiong ala tati ki kwa ban transition lah ni change lah ni ban penkala syaka nuclear energy mo. Mar ngakan mau Bangladesh haus nem arpuar katu ka rupur nuclear power plant ak bar kishna dei. Uranium bar khoi gi wana Russia. Ki tu tikat kum pulian tu kokot ti kawai banga songa mo dalong kum ni deh try film ken bakidan ki foreign powers la ni ki banabar ban pek ti ya uranium hi ki ri bro khoj hi ki pe kamang mo tien rei ka bo pe ba hi ka de ka sokaran dia kan ka ba kwa ban yo ti kamot India hi ka kwa ban yo ti kan ban yo alat ban klong ni mar belai ba uranium hi apo ri jungi bun ki jaka budon mdei tang apo nomba jadin domesiat dengan ni ka south Meghalaya hi jan bobun ki jaka hi uranium deposit skidon ki bun ba ki jaka la kalong stai sha than garu bal pakram la kalong siapo mau tiniang mencuba satu gila le survey la le drilling te gila shong slam ni satu hadin gila syabe no tas porkut mar persya ni ka nok tenger nok wa bele ni ka porkut kata ka jan nong jeri stai stur gila le drilling hadin gila syabe ti bopun gi caka hapo Meghalaya South Meghalaya kan gila le persyang bane drilling te ki sautu ba udon uranium kada sa persyang bane pet bolong kumno un bun kat no ka spread jung kolong kat no tien ribun berarti kila Aisyah be kila Aisyah ayo kan itu ki jaka menta ki long kumno menta kila exclude la ni kila shna barrier la ni kan kum ki banam syak bandung ki brio ka tu ka cakarang dei jong gibriu hi jong try hi te mensuapi ka exploratory mining house nam prapupra Kondai ru gidang dan exploratory mining hang te po nong ba jatrin mar khap ngdo mesiat kan kisa ini ki kam i bar khoi kisa po do mesiat ti kan ni exploratory mining ule ka de hang de do mesiat mar khap po nong ba jatrin ti ki bri nong ti ki la ya tho ki la ki ki la ya persyai ti ki try jakamo possibility ki kurjung i te hakapor bi dan exploratory mining ki la sei baik pen kala hadu yellow cake ro hang the menchua hadu yellow cake kila dan gi processing unit iba drit di kelasai kot kum ka jing tho jong ki kelasai kum balai spa ton ur lasai ur explore te to di kelasai te hadian ka jing be jing paj ba hatu snam khnai pulai hadian jong tu ka public rally po long ston be rai ban be ini ki brio hadian jong tu ki wan ki paj ba dekat mu ba hoping bat kisnong na sto bat ki kena seng badan situ seliang ki be ini gibrio kini gibrio ki pet akapet simit kapet ti uni ur bro ki e ikum tu kan teman tahu tu ur dan la ulong kum no man tahu la hatu ko por ki liam no tu ur hadian jong tu pi ki mi ini ki report ba yap ki dok ha po ranikor he ba ro khoi ti snam ti lej ba hoping kan lej ba hoping lej pet wow ni ur ki sutap di kitin sop yeng gini kitab kan kene kitin bar khoi kala sarang kala lut la saw tu ur la expose ba arsna mai snam te ti ba hoping lej keren government
di khot ke AMD kan marka le explosive mining ke AMD pi USL kampat wan to por di kisawan ke AMD kisa ti ha to ka jo ka thliu bi ki ti hi kisa tap ini ur par khot to thliu idan artali lai thli thliu ki tap ini ur par khot kisa tap da concrete kan ni ur sa tap da concrete kisa fin i man ta ki concrete bi dan ta site ki dan concrete lar jaka lai jaka sa tap da concrete kan kisa kia ri sai narsha ti na ka ni concrete dai pen mi ki pipe baka to ka tu shadien bakan mi gal air yo ba thai ti henry tu ur la expose kumbashi snam arsnam shabal meladan ke jima tu ko kata dang sei tak ndiat ur takana ki yap ki dok ha ki yap ki masi sethe ka jing kata te aduk mentah ki patip ka jing kata tu ur bola expose arsnam aduk mentah ke ki jing kata ke ka study bale sethe butu ka jing expose tu ur tai ti poru aduk anu kala kata sethe sepo kisnong mo marjan kan marba radio radiation ni kan ne tu ki spas nam dei ngakan mau believe tip nang ni ngakan mau ngapit tu HBO series Chernobyl channel ha ka por bang bethei ngakan mau tu ke Chernobyl ke tu reactor shumut dur katno ngayu i ka jinglong ima kanu ka nuclear reactor damnang hi dei kalong kum tu oi ha tu ko por ngayu i ki cover up ka jingla ban tap kumba tu ko por ka party tu ko por ka tap banong bakam jia kan ni tapi perkhat hadu nang tu dei ki sedang mi ki jingpang ko kong sandu ka kot ka khia baar ka dei ka mariang jungi ki ka menjulor kata di menta kala sedang biang menmi mo kalong kumnu menta ya ka sarkar ban long halor kum kani ka topik uranium biang kat kum ji i jonga te ka sarkar ka ong em ngim kani isu uranium te maki ki mi ha henry ngim tip par sarkar india na po ning ba ki agency jonga ka pha ya no ka pha pen biang marfi ban ti uranium gom ni ka suk on chuan cheti no to kaban pen biang shwa infrastructure kaban pen biang shwa ka surok kaban pen biang shwa ya ka processing plant ki unit ki bar khoi la biang kita bar khoi kisa ong tong ini ti henry ngimtip menta ka ka plan jong sarkar dia igini surok bubun ba ki than chite baki approve igini surok na do mchwa ka jing thu jong ki ka ba ka kali shpotoli kam ya ki oman ai tulen adien bia ki adien bia persha atu snam arjar khatsan khan rio ki oman ai tulen ni ka tu surok shapo khlau ka ba shpotoli ka kali si kam ya ki oman ai tulen ti hadien lai ki la so tho bat kata surok ru ka ba sup khla ka long ba nga mo pet ko islang i ba na du ka department jong ka DE department of atomic energy ka tho shapo ka Ministry of Road Transport brin ai priority ka ni surok tipen iba ka don ka IKA landat kan ti hadien nang tu kila scrap no ka tu ko tulien ti mentai ki ong tong in ai tang itu intermediate road kan na po nong ston bayar yang baik di kisnong pun pushwa kaji kamu katuga project lastor long eta ka tulien gila sange no sange snor ai tang intermediate kan menta surok mani connect ya ka headquarter bat ki kisnong reni kong ti bo net ka tulien ke su khala katu nang tu kamu long kumbo ong fi mentan le si ka dei ka vested interest li to hon kamu kadang long kani kadang kumbo ong fi mentan kemandang niat be kini ka sarkar India akan persyang baik te ka syong sagi pada hadukan no gila men resist kan kajing persyang baik kan era mar bolong mentale ke India ka mod by 2047 kan penmi kemba si haspa gigawatt of nuclear power kembolong menta ka India ka tentang kemba 8000 megawatt of nuclear power which is just tang lai percent na total power production jong ke India berapa bay tang lai percent reki pelut pat deki pau hajar klor deki lak klor mentakan ka nuclear energy mentakan nuclear lai kila
ai lat si private investor bakin rung Hmm. ding ba katu ka an men kene Oh. te menta ki private investor can set up ki nuclear power plant keleng jong Macam dari ni India bermah kan ni? Jingwan di private. te lara ki oman set up ki nuclear power plant private te bota ki don kamam ki energy uranium nuclear fuel ki jo nuclear fuel ni uranium te uranium ki jo dai menta ki dan tengah po Andhra Pradesh ka main ba po Jharkhand te ka demand jong uranium kanang kianong ki wen marpa lara ki ong ka production kanang ya ka nuclear energy kanang bon utai ni source jong nuclear energy kan don kambon Dei. Namar believe tu ngawan rak sini, namar bagi keren halor kan ni. Orang ini kot the upside down book of nuclear power. okay Ini ni kot. Ti hang ni uni batho ya kan ni ru mention ru the economics of nuclear power. Then the nuclear fuels like uranium. Tu hakadan ngoi ke chapter jung uranium hang ni. okay Thì ngakan mau kan nu kaden ka jung ka bor jung ni uranium te. Oh. Kumbo ong pi mentan tang ka energy mentan ya energy crisis ka jing ban yo mentali gilami sekini ki charging points kumbo ka jing im jung ni klem ka mobile klem ka laptop klem ka TV long bun ni ka layak bit ka boarding be. oh Thì kadang kumbo ong pi mentan ka energy crisis ke. Thì pi ong mentan kan nu pi ong ba samun ka ketu ka data bo VIP kan nu di. kumbolong mentah pi India ke nuclear energy po India kalau penmi mentah ling ba ka nuclear energy power kan kalau ba prahajar megawatt Prahajar megawatt kabalong tang 3% na ka total power production jong ki India mukta na ka hydro ka wind ka solar thermal ka nuclear kalong tang lai persen kumbolong mentah kanai punya persen ni dihibai pat ki energy ki ba penmi na ka sispa te ki nuclear energy kalong tang lai persen ta ki India mentah ka kwa ban penkiu ya ka power ling ba ka nuclear energy na ka prahajar megawatt sya ka sispa gigawatt Sispa gigawatt. oh house nam araja so punyo kata de ka target Arajar so punyo. te mentah kirang don nalor ki arp sautli ki nuclear power plant balan Papua India mentah kirang sna sa kumba nriu ne nuclear ki nuclear power plant po India ha tu ki ju ki cakap kan unit 1 unit 2 unit 3 Kadang kowe ngakan mau Tarapur deh jadi. Tarapur entah siapa Tamil Nadu ajan Kodam Kulam po Tamil Nadu ke unit 1 unit 2 ki brief sti ki bah percaya ini nuclear power plant dai kemla Ngipik ni dia global what kala bende ngipik what ka pertheiru namar beli ba iku mentah kani ka jingkwa uranium ka jingkwa plutonium ka ba he ba nadu China ka ris ka layak biang te kelawan biang te tu ka jingkwa biang te ngathari kum kari ki jongi kala kwa ban ya compete biang te berkiwi Henry dah khain badai ki nuclear plants bela we giri po Europe badai ke sedang mencuai kan ni ka nuclear energy maki lagi lah phase out mentah ken penduk no kini nuclear power plants ke France ke Germany kidang dan mentah dari kim sna thamai shu ki ong ba kini badan ru ski ken penduk no kin penduk no penduk no marbeli bagi ong ba ka feasibility kami hab menurut mencuai ki bu kini nuclear power plants for security reason to benta bakin penmi enrich itu uranium bah kin la ban sna yaki uranium warheads nuclear warheads no to tian rei menta ki su ba kajing pelut yaki ni ki nuclear kalau hadu kata-kata ba kami hap syuk te ba kai bagi yo terkadang po Germany ki la phase out France ki la phase out terkadang kini teknologi pi buan India ki French teknologi kitu de ki nuclear power plant ki bala phase out nang take one kit yang tu kotiar seti jenis po India tolong damping gerong oh yang tu kotiar one kit po India kan ya tu teknologi ai kani kalong ke ba na thrai happy perkhat happy perkhat jengai kin happy perkhat jengai namar
arteli ke krisis ke bang akren buat pi mene ka dei kawi arteli bangiya lagi jing mo kawi ka dei influx mo ba ar ka dei uranium ke bang akan mau bang kwa bania pensyai baknang ki pat ba kin tip ba napi second bang akan mau mentaru ka dei education mo education pi pila bat kum education secretary Sipor ti try ki education ka jungi ngidon kam ban educate iki masters ban sutu an education jungi pilai ka puli puthi jungi le pilai menta ski kalahyang ban shwa ki dang wan kum ong te hang ni bar khoi ki wan lut ban record ki sutu te ke jaka ka ba kring lut i bar khoi mdi ba nginang paring tang bakar kom quality ka dan te menta ski kalahyang quality ya Kenya ka education mo la ne kata ka jing dang jing start ne ka jing dang jing tip ngah la di hi ngasit chu Ken kumne maka ni system of education ka jongi hi teng teng ye ki babun khna ka mi ha marbale ka shulong bai ba ai bi ki gini ka kot ka ni syllabus shaban la lendet ye ka ni kalong bai ha ta ka dur tibat ka exam kalong bai halor ka jing la jong phi ban reproduce ka i ka ba tho an tho kot kisongo ni wan ka tau li start henry ngasungo ba ka education hi menta ka haban kham kelan dit men chwa hoi kala ban biang ketukur komlong ban lagi empat da don ki re menta ka sungo kur kom perkhat ya ka liang ka puli puthi jeng dang jeng start hoi ha ban tip u au bi wei u ar ha ban tip kumno ban ken kumno ban dia kumno ban tho kumno ban ngin puli kum ki ru kom perkhat ke jungi kan yar ka kom perkhat jungi rekam mut pat bangi haban chula lut kan kebadan tu kot kalong ke inga so ba kam ya hab tek khna bom ya hab ya tu ka subject haban chupule jubor boleh bakade school haban pass lalu feel ke tu pass yo yo le chu ka kelas rebu dan tak wai pat ka sub ba ai boleh yu re kata sub jung yo bar boleh ba kamdan ka no kalat lenti ka ban peni kaban ailat yaki ban ong ba to bom dan sap hang ni ki dan lagi jong ki sap pen iri jong ki sap ngim dan mata handrai kan ni syllabus pelabo ka kot haban puli ka por exam haban reproduce ka i ba thon to kot hang ta la pas hang ta la yo ba tinga sungo ba hoi ni haban nang ban tip ban khen ban tho ban puli re ka ju ko poru ka system of education ka de ban ailat iki khna ban express ya kata kajing don bijong kite la bon long ka draw la bon long ka rawai la bon long ka jing la kai la bon long ka no benta ba ki don te ngasungo ba kata hi ga de ka rukom haban perkhat thang mai ba kani system of kumbolong mentali ka kam ka jam lai kala duna na yang sarkar mla ban expect yang te menchua ki briu ki puli school ban pass ban yo degree ban yo di trikam sarkar markam sarkar ka bot menchua lai akan mau ke thu jong i mi kha jungi kyong bala pass ba ki la wat khot na yeng ban itre kam sarkar men chwa te hap pass ke benyo degree long da phim don degree te phim yo kam te henry menta ka du degree bun ni shia bo untuk profile markam yarap leru em ke ka kam ngi don marule ni tre da ko ka kam puli ko mai ho itre da ko mai te ngasko ba khamtam mentale ba kahiran ka kam sarkar mo kidan kam sarkar kilaj re kiduna hadu ka data ba kajing bun juki samla bala pas par kajing don ka kam kami hapsu ti henre kini samla bala pas teng tengin let ka kam ru kim long fit te marbali katu ka system of education ka claim equip iki ba kin long fit ikini we ki kam thab bani khun ka tu ba ka ba duna ka kam tinga sko ba ka ni ka rukom nang rukom start rukom pelit jingbun kadi ban ailat iki brio bakin la ban pen i kata ka sap ka phong ka baki kidon ti katu hi ka ban rap ka jing im chu don banang ban su jing su don banang ban su juti don banang ban le bhai kini ki ban dikreat lene ban snai ki lene ban pen itanat perthai menta ti iki tu bar khoj kam don no kalat dan ti ban ailat iki ti bakin pen i ti de kata hi ngsko ba ka system of education hi ka haban nun ke jikala kani ke NEP kumbalong menta kidan ki jingkala ki ba
poi syata mo ndrei ka shulong no teng kilat kelenti bere ki dunat ban peni kita ki berkhot ha ka kot kadon ha ka policy kadon ndrei kilat kelenti do bagian peni ban showcase kita ki jing nang jing tip jong ki bere ki dunat do kata Ni pek kung ke NEP mo. Mentari NEP li kami sekali internship. Tu tengok kena ni nak keluar jengmun. kare Tangba kin ong to kani ke internship pishim ya kani. Pilih wat hi ke IPO ke jaka boleh internship. Tikidan ki mana pedeng ki kena ki ba kim dei na katuka mentar kin ong nyim kwa hi kai school. Tu ya poi rupat haki school. hoi Sekali mentar ka dei hakubi ke organization. hoi Katuka organization kami hab bat ka jingkwa ka jong kita ka preference jong ki. Tu kum kita arung yu ite. kedon be hi ki jing ang yang tai kan no no ka kam tian rei kan ni internship pada ngasus ngo hai ni puar bidang lek ini ka graduation ke jongki so maybe let's say ila belong ru ijing rap jongki ba kin khamlong kauluk jongki te exposure jongki khamyo sabar jong college kile ikendu stu let's say kala bandan kan ko belong positive ru kan ba gidan ki jing belong ta dari haban wat pat ki ki jaka ki ba ya habat interest ke jongki kan hapo ka seng ki siuru ki thu ngai ki ti nangelam kyong ki bubun ki wan ti kelam ki keleng le meeting seminar ke yalam ki ti gidan ki ba ong ngi sutanat wangi wan kumne wingi tip kumno trikam ka seng kumno ki ya kom trikam ti gidan ru ki ong teng ki bom dostanat tu kalan bra ko da yang ngi kom dan interest ti kalong kat kum ka jing kwa jing yu jong ki kan Niu iru ba menta nia keren ru halor ke puli putih deh. Niu iru ba kadang kawe mau kiskot ke backdoor appointment. Kan mau gitu ki jing tap kam nadin. Ngatrai bunsin li ngalai ba wat kaseng rupiah kun mon ke por halor ba kan kwa ban streamline ban pen bahaya kini te. Hatu kan niru kala di ke por ban stop te. hoi ka bo ong phi ka dei ki labon ki jing keno halor kini ki jing ya thung kam thung jam mo to menchua ka backdoor kalong ba teng ki department ki kam beriu kerki kimyo ki thung no tu kat bi thu kat be wan kat be dan bok ya thung no tu ti henrei gitu bra ki latri bra layak ki snam bra ki mon be ru la susun ni wat su se la over age ti heading la sura la rais no ti katuru hoi kadon ga jing kata ti henrei menta menchua bra long ka kam kadang bun kam da lele rei menta ka kam kala duna ka sarkar kala dan kam ban pej ba kan ni ka jing thung kam kalong ka khot kin ba bor khot kin yo lat la da ki yo ne myo ru ki su thu ba o tu kham bha yanga u yo mu la de nga kham bha ban yo tei nga yo ma nga rei kam mut kin ba tang bala i thu brio tang bala yu la yo bi ka kam ti ka rukom perkhat menta ka rukom pen pej menta kalong ba ban lach ni tai ki bor khot ki dia bandan ka wei ka rokong thung ka ngai na ka liang jong ka ki siu kala ai sibun ki jing ai jing mut ki la ki ru ki por sem arjar arsan ya ka MPSC de kila dan hi jing kelaru kila thung ka komiti ru ban pej ka ni bat komiti kala submit ya ka tu ka report badan ru ki recommendation su komiti kila pentrikam regi babon ki recommendation su komiti ba head iba Frederick Harkowar kimpat pentrikam dia nak liang ki isu makani yang i bagi lalet kila ya keren biang sarkar ba kiti recommendation jang tu komiti ba thung ke sarkar ki di ban pentrikam lo itu brohat kan krang ba ka jing thungkam la kalong MPSC ne DSC ne ni ki recruitment board pair jang ki department pair kandang ka jing renti ha jing pentrikam ni ki policy kan krang ba ka jing thungkam kalong ka ba khoi ka ba ki bri brohat ke so hun ke yon am yor ni le ta bang itip ba ka bet ka kom thung Kan poi sementara kumu chairman jong anesu. Kumu chairman jong anesu jong ni ka forum umbrella bafi kalong kumu ka kam. Ka kam hapo ka nesu hi ka kamsting marbele ka di tangga coordinating body te marbangi dan gini ki constituent organization mo To. kum Meghalaya gidan ka KSU GSU To. te Assam ka ASU hapo Tripura TSF ka AMSU hapo Manipur APSU hapo Arunachal
ke NSF Port Nagaland taka MZP Mizoram ti kini gi menteri kam ye ki agenda jong NSO ti ngi long tang ki coordinating body kan bang isu coordinate bat ki ti henry ki don pat ki kam ba kum ka NSO ri haban simbre ba de lang ye kan no east pro ko kum ke influx nge simlang ti nang tabat ka jing seng NSO men suaro ka por jong ba buling do dong presiden ban atul bora dong dei presiden jong ha asu tinang ta idan dapat Nagaland ru Pafino ti kiseng ya ka NESCC North East Students Coordination Committee House nam khat khandai spa rap khandai khandai pho ti House nam khat khandai spa khandai pu saw pada kadon ka conference po Shillong pora long presiden ba Paul dekat mi ba Banshan Sing Nong Bet la pen kalai kerteng no na ka NESCC ya no chaka North East Students Organization ti ka jing temu hi jong an su hi men chwa hi ka long ba panon ra ni ka jing stu ching bot apa dang ki trai muluk jong ini ki jela ba pero ponon is kan bar men chwa men kan ma ki bun ba ki je teng kho para samla na ka long ina ka kum ha chalong khasi ki na ka teng khasi bing mizo mo kham bon ba ka jing ya yu ti teng ka wan ra ka jing ba stu ching bot ti ling ba ka ne su ba ilala ban tem mi kini ki jingja don jingja kila kota kila itu kila penbet no kala kut no kan jaga bukan he tinga so baling ba kan suru ting gibriu jungi badan cepo Manipur cepo Mizoram ke kendu jing e tiling ba kan so lala ban keren ya ka MZP ling ba ka KSU lala ban rap iti gibriu jungi badan kam hang tu po Mizoram tila kalong Manipur lagi bi pat ibentak kan di makiru kumjo thì xem chính hàng này cái là phone như là cái KSU là cái thủ ý thao là cái pet và nó chính cái nó mòn rạ cái nè cái nó chính cha rồi cầm đi và cần hè cần cút nó như phần bịch nó thì ngay y và cái KSU thì cái tai hi cái chính bút cái trong cao và mòn rạ này cái chính cái lý cái chính thủ chính bút bắt cái chính là bên nhà rap iwe là cái bubun kiliang Kemudian kini NSO kan dia tang isu jong student. Kemudian tang isu jong student. Kan dia naduk maufi kan naduk ke jingkrung kertep. Kalau lang political ban, both political and academic issues kan. Ti mentah kuma ong ni kan NSO hakapor baja kan di ka isu Manipur. Kitu ki fi lek ong do. Tu senam baja apa Manipur mo junction na kini senam banyak arjar arpulai te marsenja kam tu hi ngala kendo ngala ya phone ki briu este te bat ba hai tu jing jaru na ka jing don jong ka amsu ki briu jing i khna jing bo puli po Imphal ru la yon phai sok chi kam dan no no jing e jing mai ki te ngila lech the ru ngala kendo ya ki tai dal yang ku ki ru e kendo tiga yang gimeteri ya kendo andrei kaji ki jongki ke jingele jongki pat kade lor ki wi pat ki daw lor ki wi pat ki kam kan tibat kan ru ngi po Manipuru kaji ki hi kum ba kalong hi menta kalong ba naka jingrung jibri bana ba po Manipur ha di naka daw jibri burung na bar na po Myanmar ibabun hi ke mi ke jingkrumar Prabun ki beri buan apa Myanmar ki rung po Manipur bat asang keni segi jaka sang keni segi jingalong trai ki jaka ti gimi ki konflik te kade ka kam balong kelan no kompleks pa po Manipur te bat ka sarkar India rung i nadu ajar arpulai ki Assam Rifle ki sha keno kini Central Forces bagi adai ki bagi jai kini state forces kia rap ini kiwe lalong no buat para authority ru kia long bet lala kajong kini kia rap ini te kalong ke ka ba ima ka bisir ke itu kata ba kidan ki forces at play kan kala bandong na bari buat na po India ru kala bantan ka ki force ki bana bar ki bat rikam tu apa nakaliang gani ba kishit ong mga yo sngob hamo pamentang adan bat pi ni ki ong hana ba yang isong kam ki porlok imo ki ong hana ka KSU la ni kini organizations ni
kim dei ban kata than ni ki political issues hana ki di ban kata tang student related issues hatu kalong ban le kum ta season perkhat kedai season perkhat kelam perkhat em bong student organizations kedai ban bedang ki jong Student related. Ti hendrai la da perkhat jeli opat shibu la da men shwa mo khamtam for North East to khamtam for North East kim don ki student ki bani ki student movement ki bani ki for North East kai ga balan jai ngi ku chat betul ret pai la kam don ga je ki for Assam ka su agitation ndrus nam kan ne adu khar khandai spa proposal ka trai Assam kata kila long minority ki Assamese for Assam dalam dan ke student movement ke baiki ausnam 1989 87 ke 90 starter haduk ani kelemat atrangi ke beriu khasi gila long red pai walang ni caka studio bi shom mengiru atrai ladan di wi ke beriu apok mulai tu kopor taki kene shom mulai men shau propunyo shau ban ki kelakir di wi ke beriu kene mulai ba ro ko we ki beri masih bekhamdut hajar ke ladan apok mulai iba her lambok war men shwa yong shwa ban ki propunyo kini ka boong tak kau salah kalau di wi koni ka bahe ba men shwa biasa khar adu men shwa daya nang ni hamulai filam mudur men shwa hamulai teng khasi hang ni por lai bun ki khar ba mi la tai kau salah sha le he hang ni po pom de kamu prem ka wai indo ka jayao kamu khar ko sun la dam dan gi khi snam prabu kondai ki kandai pho ki prapunyo matrai kinum dei shu gi snong badai babun khasi la long no kum la yan long no ki jil road ki Auckland road te hoi da chu perkhat banong ba ka student union ga ben pek ki student issues hoi student issues ai ben pek dei ha ju opor ngim la la mar ngim dan di ki bai pan ben pek hab iban pe ya ka kam yap kam yem jong ka chat beriu kan sakawe ngala ju shong ba sha dong de yo sngo ti kani nganam mention ni ki beriu nama le si nganam kan mau hiru dei ki ong hana ki dan ki allegations ki ong hana ki NGOs hana pressure groups bun sin hana ki collude nani ki dan lang bat ki sarkar hana ki shim nani ki dan hand in glove kumau kala ketukutin nak mentar ki nong pet kin long ki dan lang ki abam lang hatu kadan kum kita ki jing hakapor jong piru lani mentar ki smo kum nu ban clear ya katu ke issue lani ya katu ka jing kren ni ka jing no gi beriu hi kadan pe hina do mun swa mo kadan be na do mun swa bok no on keno tre ga chu long ya ye ki wi seng am tip nganum la ban kran tre ga seng la jong kum ka ki su ni la ban tip ban kran ba nadu ki por men chwa ti hadu ka por ba ya penyat bangi hadu ka por ba ya simti jong ba Daniel ba Lambok ta jong ba Raymond ngadan be ka jinget ki jing syania ban ir ki kam ki jong ki ba kam long kum ta te ngasit ong ki ngong nang la ba ki ben gi brio ngi mentah ki mat ben mat kho mat ong bangi long kum ta ri ka kam ngi ban le ngin le be kai ka kam bangi su thu bangi di ban le ngin le be ri ka ei ka bangi tieng ban sha ben ban sha kho ka long ha ki ni ki pateng gi ban wan ken ken ong ti por pi la long sam la pi la yalam pi ka seng la ele yu bangi sem jan jar hadu kan ri ka ta ka jing sha kan no bangi tieng ri ni gi jing sha kan no ba menta mar gi brio ba menta ki long kum ne da phi le bahai ki la ero ipi da ki le sni we ki kin sa ben no ipi mnai le hi sngi ki la ban ben hi sngi ki la ban ro hadin ka we ka por sa ben byang hadin se ro byang re ki ni ki pateng ki ban wan sin ki la ben ki nom la ban ro ipi la no mar blai ma ki sem jing e ha ta ka jing im ki jong ki de kata ka judgment ka bangi tieng na ki pateng ki ban wan de ta ka daung shit ya kren ban ma ki ki ong ke wi ni ban le in le be kai bari ka kam ban sha ban le ni hab i ban le compare ka long no ru ki bri ki la ban ben ki la ban kan tho ki la ban wo dong ki la ban wo nia re mi le kai bari ben le
inya be syakamat nomor balik bangi tip halade hamen siam la jong ba ngi khot rangi khot ngim so ya ben nomor to ina yo kren ki mat ki babon ba bat phi bat kala long ki ka jing shai wat yang aru nomor ki den ki data ki bala PIP ngai la dir ngam dan ti nesu nang ni syakamat kalong ki 5 years from now nesu ka DKI cái gì cho nga kalong ba cái nesu ngi dan kam yaki nongelam ho ngala dan nesu manta kumu chairman manta la khat saus nam te ngila jan dan hi ka election ngila de bandan hu November tang ba neki daw la kyar kia hot meeting kia extend ya ka por jangan ka tam tinga su ba kan nesu hi ngi dan kam yaki nongelam kibala bla prang kilawan lam khampa su kan so hai kini ki stem ni ban kai nomor ba ngi ba kata ka lingkor kon so hoi kadai ka tang ko ding body ka ba shia penbit na wei shwei ya ka wei ka seng bar wei ka seng ring i ru ba ka dan ru ka role ka jong ka wa ala ban le ko bolong ban ni CAB bi ki persya so karan dia te banyak ki ling ba kan so kan is bora ko wei ka ki lut haus nam arjar khandai tinggal ala ben stop itu ko bil haus nam arjar khandai ka ba ki wan ra ba kan su tri kambet ka tu ka citizenship amendment mentai ki Bangladeshi Hindu borkhot ti lingba ka ji khi jungi ka sarkar India kan wan biang hau arjar khat khandai ba yo ko majority ki jongka arjar khat khandai ha ka por wan ra biang itu ko bil tingi khi utus nam boros nam lingba ki jing program fair lingba ka ji trilang mat ki organization jongka neso kan tingi ba tu ko bil na arjar khat khandai shua ba kan election but tu ko bil ba wan ra hu December arjar khat khandai hi kladon ka je fair boleh ba kladon ki exemption kan ya kan ka CAB ba kan trikam komi hang ne po Meghalaya ki 6 schedule area ki badan kemba khandai 100% ka CAB kam trikam entah ki states badan ka ILP kum Nagaland Mizoram Arunachal Pradesh kim trikam bar ka Manipur ka bom dan jing dai em ti por ka ji ki jo kan so ka yo ka ILP haus tam archar khandai bat ka po Manipur ka CAB kam trikam te hapo Tripura ka 6 schedule area po Tripura ka CAB kam trikam te bat Assam ki 6 schedule area jok Assam kum ka di Mahasau Karbiang Along Bodoland ka CAB kam trikam tiga trikam tangi we benta jok Assam te ngira i ba ki exception kila don Henry le dei jingba ka ji ki jong kan so IT por ho menchwa ba ka sarkaran dia ka ban se wan right exemption te kalong ke ji anong hi briu jungi Henry ka ju por ngidang ya ki nang ya persyai ka CB wan boleh ka Assam ro ko we kampan lalut ada ka we ka benta jok Assam ka syakta ki briu kini citizenship na kitu ki area kami iki bikin wan part chane kum citizen jok India hata ka por ngim lawan khang iki tiada halor kata bagi nang yai ki ka kia support sumkut kadang ya ling halor ni ka CAB CAA 2019 but ka kia sementara sumkut kadang ya kalau dia benar hearing tawa kila defer biang ka hearing yang patip adu lanu patkin court ya ka hearing KSU sansnem nang ni syakmat ngai ba ko majulong mencuahi stang arsnam ki isu kan kenjo syaka sanpho tali kisnam stang arsnam hau arja arfupra tingi iba kinongelam kiwan kinongelam kilej rega nongrim jo seng hi ai ka yai ne hi kini sanpho snam wa yai ne ai ni sau pra tali kisnam wa yai ne para kini sansnam ban wan ru ai ba kan yai ne ba kan khlan hi ta kan nongrim jong ki ban penek pensa ban kentiu ban yada ya ka khando siap bade ka stop kerpang jungi kum kacai meriu berpa to lightly ka khubor mo ka khubor ningkong ka khubor bang kwa ifi pin ai ka dei ningkong du ya ki khna student ki bapet ya kani ka program ka jungi te nga kwa pin ai sha ningkong ka khubor ki student ki ya ki samla pulih hi ka longom ne ka wei ba
kapor samla kapor pule kadi kapor bangin pelet jingbut kita ki jing pule ki jongi kila ban long gini ki benta gini ki kam kala ban long ru ki kam ki ba pi tre hok 3 minit ka lat lenti da pi 3 hok 3 minit kat sapli hi bar kapor samla ka dei ru kapor ba ini kemen ini bernya Henry haju kapor ngi habandang ban benta ya kapor jongi kapor bangin pelet jingbut ki jing puli kapor ngin pelet jingbut kita ki kam ki jam ki jongi par kapor ru bangin ya sultanat mengin ya biria Henry haju kapor ru ngi haban te lakam bhail dia ban long atakar bhail dia ban lai ni jing sya te sya khom haki jingdi haki jing mlien ki ba snieu ki ba kloi hadu kata-kata ban ya kata ka rukom perkhat ban bat ya kata ka jing mlien ke jongi mar ka basni bor hi ka step ban bat te persyang ban lat ni berkhot da ka ba phi pelet jing mut ki kam ki jam jong phi hai ki jing puli ki jong phi da ki ni kam ma phi bidan ba stanat pelet jing mut haki khang ban lat ni ki berkhot ki jing sni kubor ka sarkar ya ka sarkar hi nga sko ba khaban sngap ya ka jing sngo jing babon ki balang ya ka jing jing ki babon ki balang pada ba ka sarkar hi bor kalong kumbangi khen ba kalong kum ka kemi ka bapet ya ka yeng ka sem sarkar kalong ka kemi ka bapet ya ka jela hi bro kwe bat kum ka kemi hi ngi sngo ban kentu ba kan le ki babha menta ki ka jela menta ki khon ki ti ki jokahi to bakat du pat na ka benta ki bapet ya kani ka forefront media ya ki pat ba hapo social long ba ku kumju e ka jelaru bapet ya kani ka show jugi ya ki pat ba hi ka long ba ngi kum ki pat ba bat kum ki brio ngi hab an pen kam ya kani ka bor perkhat ka jongi ublei lo ai kerpang ya ka jabi ngi bangin perkhat bangin pusong teng yem dei ban su long ngej bi ban su sya ya lam bakra kadang ka ba shwanra klem da pensyong nong rim klem da perkhat klem da puson te ublei lo ai ka jabing ngin pran kam hok ya ka da ka ba ngi pelet jingbut da ma ngi pen prang ni la di da ka jing sampang ka jing suthu jing lor ki benta ber khoi hanu no ka kam bangi dan ide banda perkhat ba ya kan no ka kam shwa bangin rai ti sai sin ba Samuel Kublai Shibun ba pilai ban pelat kapor jong pi ban shong ban mirjing mut te nakaliang kani ka rensan forefront media ngi da long ngi da aingu shisha what you blay ru ba ai lat yang ngi ban ra kum kini ki issue ki ba kong san da ban ta ban sulthu ya ki pat ba ki ba pet hakanu kerkom ngi don kam ban te la kam haki bon ki liang te nakaliang ka forefront media banga Christopher Gatford como special correspondent Kublai Shibun sa isin